Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Maybon Lyngdoh u la pynpaw ba ka kam nonghikai bad ka kam ak phlim kam don jingïapher ei ei, namar ha ki skul ki hap ban batai bad ban hap ban khih, kumjuh ha ki phlim ruh u hap ban ak ban pynitynnad ïa ka phlim. Ïa kine ki kyntien u la kren haba wan peit ïa ka phlim Ka Daw, kaba la sdang pyni mynta ka sngi ka 2 tarik u Nohprah 2022 ha Bijou Cinema Shillong. U Bah Maybon u la ak ha ka phlim Ka Daw kum u nongïasaid aiñ pyrshah ïa ka Wanri Pyngrope, kaba dei ka puron namar ka dei ka nongpynïap briew. Ïa kane ka phlim la ak da u Phira Dohtdong, Arman Disiar, Ïarap Biam kum ki tyngshop, ka Wanri Pyngrope, ka Nakiwanda Warjri kum ka puron, bad la direct da u Kiki Garot. Ka Daw nga ak kum i paralok ba ïa leit class lang bad i Wanri. Te ngan sa dei pat i dong jong i Arman. Ka story ka long ba nga kum i paralok jong i Wanri, ngi nyngkong ngi ïa leit class lang, pat de hadien ngim kynduh shuh, last lem ngin sa kynduh biang hadien, bad ngi la kynduh biang hadien, pat de ngi i ba ka jingim jong i Wanri ka la long kylla, ka la sa dei i, ma ngi ïa rap i haduh ba kan da bha biang ka jingim. Kane ka jingsneng ka long ba, namar ka long ba ki briew mynta da ki da la ïoh lok ei ma, teng teng kim leh bha ïa ki lok jong ki, kim tang ba long ap ong kin ïa baroh. Shu katto katne ki da long ki ba lada phi la shim lynti ïano ïano ka briew, kumba phi la kular ïa ki ba phin pied, ba phin ri hok, te nga kwah ba ki baroh ki kin ri hok kein ïa katu ka briew ba ki la shim lynti, ne utu u briew ba ki la shim lynti. Kin ri beit ba kin ym leh beit kein, kin ym leh, kim tip ka jingim jong ki, ki khun jong ki shaei kin poi. Mynta phi la peit phlim Ka Daw, kaei ka jingïohi jong phi to? Ngam nang batai shuh namar bad nga la ïam ruh, namar nga itynnad ni khlem. Ni nga la ïam shisha shisha. Kaba best, kaba long kaba best kata, bad ka quality ruh ka la long ka clear, ka la best. Ïam balei phi, ha kaei ka part ba ïam? Ka ïam ba la shah leh beiñ. Leh beiñ. Ngam batai pat. Wat tang ba nga shu ha ka jingsngew jong nga mo, nga la ïam. Kata kata mo. Te phi. Mynta ruh ïam. Sngewbha vlog. To, phi Bah Hemon, kaei ka jingïohi phi? Haba hi mynne, naduh mynne nga la appeal ïa kane ka film. Mynne ba wan nyngkong hi ba shim tiket hangne dei ba nga hi. Tang ïa kynduh bad i Kiki hangne ha Lynti. Te mar shu ïoh rung te nga la sngewkmen ka mynsiem. Hynrei nga peit pat ïa ka film ka long ka best haduh katta katta bad haduh ka quality ruh ka la kham long kum ki film Bollywood mo. Te nga ruh kumjuh kumba ong i kong, nga ruh nga isynei ïa katu ka khyllung namar ba i trei palat bad nga sa kawei ruh nga isynei ïa ka haduh ba itu shah leh beiñ mo. Katu ki ong khot meisan, mei pasan. Ta ka daw ba nga ruh nga khlem da lah ban da jaw ummat. Ha ka jingïohi jong nga ka don hi khyndiat ka jingthut namar ba kane ka film dang sdang ngi mut ban pyni 25 tarik. Hynrei na ki daw bym lah khiah te ngi kynriah noh sha ka 2 tarik jong une u bnai December. Te hynrei wat la katta ruh nga itynnad pat ki briew ki ïa wan ki ai jingkyrshan. Hooid, mynta mynta nga khmih lynti ba lyngba kine kiba la wan peit jong kane ka 11 baje ba kin ïa pynsaphriang ïa ka khubor jong kane ka film. Khnang ba kiwei kiwei ki briew ruh ba kin wan namar ba kane ka film ngi dang sdang mynta ka sngi. Bad ngin sa continue ruh haduh shi taïew shuwa ngin buh mynta. Te ngin sa peit pat ka shong ha ka jingwan jong ki briew. Bad na ka liang jong nga ruh nga kyrpad rit ïa phi ki paralok ba shait sngewtynnat ban peit ïa ki film Khasi ba sngewbha ban wan ai jingkyrshan ïa ngi. Namar ba ïa kane ka film, kumba phi la tip ba ngi la shoot naduh mynta ka la don 3 snem. Bad ngi la trei shitom haduh katta katta ban pynitynnad ïa kane ka film. Bad trai nga nud ban ong ba hadien ba phi wan peit ïa kane ka film ba phin ym babe re khyndiat ruh ba phi wan peit ïa kane ka film namar ka ai jingmut shibun. Ka jingsneng hi ka don shibun namar don ka jingsneng kaba lada phi tam sneng ïa ki kmie ki kpa kan don hi kaei kaei kaban jia shadien. Bad ruh hadien ka don ruh ka jingsneng hapdeng ka jingïaid lynti jong iwei i kmie bad iwei i khun. Ki la long ki don tang arngut ha kata kawei ka ïing. Bad ngi pyni ïa kata ka jingshem jingïaid jong ki, bad ngi pyni ruh ïa kata ka kmie ba wat la ka don marwei ruh kata ruh ka dang pyrshang beit ban pynkiew ïa ita i khun khnang ba in ïoh ïa kaei ba i kwah. Kata ka story. Te kaei ba phin tip shuh shuh kham bniah pat de, phi lah ban wan peit pat de sha hall. Hooid, ba poi shaphang kata, kane ka film dei ka la ïaid beit naduh na Mumbai, bad ki la play beit naduh nangta. Bad ta ka daw nga ong ïa phi wat ka quality ruh ngi ïoh beit ban ai thik beit kumba ngi kwah. Phi, ngan shu wan khyndiat ïa ka background jong kane kaba nga poi act ïa kane ka film mo. Ha ka por ba nga act ïa kane ka film, ha jingshisha ngi dang don hapdeng jong ka jingïakhih. Te ngi dang ïathiah surok. Te ha ka por ba shoot lei ïa kane ka film, ka dei ka sngi kaba saw ba nga thiah surok, kham ïoh thiah. Te u Bah Kiki u phone ïa nga, u phone te shi bnai shuwa, u ong ba, ngi hap ban shoot ïa kane ka film ïa. Te nga ong to. Te hata ka sngi ba khot, ka dei ba ngi dang thiah surok, nga ong ïa u Kiki, nga ong, Kiki, peit nga dang thiah ne surok, ngi dang ïakhih, ngi shoot kumno? Ong, wan shoot kumto shipang, te nga ong to, wanrah ki jaiñ, nga ong wanrah ki jaiñ, wanrah kumta, te ong wanrah. Te nga mih nangto na ba aïu nga shu leit shoot shipang, ngi shoot shi kynta kane, te ngi shoot tang shi kynta, tang ta hi la dep. Bad ka ban poi sha ka jingkylli jong phi. Kam don jingïapher ei hapdeng kaba ngi hikai bad kaba ngi acting. Namar ba nga ju ong ruh ïa ki khynnah bun sien, haba nga hikai skul nga pretend kumba nga act. Namar ngi hap act. Teng teng ngi batai, namar nga shim English. Lada ngi batai ki khynnah teng teng ngi hap ïaid sharum shaneng, ngi hap act, teng teng ngi hap act kumtu character. Haba ngi act kumtu character ba dei shynrang ngi hap pyndonkam kata ka mind shynrang. Ngi act, lada ngi ong ïa ka sur jong uto u kpa, ngi hap pynwan ka sur jong uto u kpa. Ba kumta ter ter. Nga sngew ka long natural bha na bynta kine ki nonghikai ba kin act film. Kumba phi i Wanri ruh. I Wanri ruh, iba dei iwei na ki puron kiba pawnam tam ha ka jylla Meghalaya, iba la ïoh ïa ka Prak Cine Award ruh. Bad nga kyrmen ha kane ka film ruh in sa ïoh hi ïa kata ka Prak Cine Award sa shisien. Da phi peit i Wanri ruh i dei nonghikai. I tbit bha ban act, namar balei i la mlien de. Tang kata hi ngam, kam don jingïapher ka jingsngew jong nga kan. Ha kane ka film nga long kum uta u nongïasaid aiñ, lane ngi lah ban ong kum u muktiar. Bad nga dei uta u nongïasaid aiñ ba ïasaid pyrshah ïa i Wanri. Te i Wanri ha kane ka film phin sa ïohi ba i dei i nongpynïap briew. Te haba i ïasaid na bynta ïa lade, te nga pat nga ïasaid pyrshah ïa i kan, ba ngan lah ban pynngat ïa i ha kata ka aiñ kaba kumba dei ban pynngat ïa ki nongpynïap briew. Ka jingsneng hi kaba nga lah ban ai na kane ka film ka long, ngin ïa kren than ïa shaphang ka film, ngin ïa poi noh shaphang ka art. Namar man ka por ba ngi kren, ngi kren shaphang ka film, ka jingsneng kaba ka film ka ai. Hadien ba ki paidbah kin ïohi ïa kane ka film, kaba nyngkong ïa kaba ki paidbah kin sa khmih lynti nangne shakhmat, ka long ba ïa ki film Khasi kiba itynnad, ki film Khasi kiba don ïa ka quality, bad ki film Khasi kiba don ïa kata ka kyrteng, kata ka nam production. Mynta haduh mynta ngim ju tip, ngi shu tip tang kine ki production houses jong kine ki ba shabar, kum ki Dkhar, kum ki Marvel Studio, ki DC Studio, bad kumta ter ter. Hynrei ngim ju pynleit jingmut eh ïa kita ki studio hangne ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Te ynda phi la wan peit ïa kane ka film, nangne shakhmat nga ngeit ba ki paidbah shuwa ba kin leit peit ïa kano kano ka film, wat la la act da no da no ruh, kin peit shuwa ïa ka studio. Ka dei ka studio jong no ba la pynmih ïa kane ka film, ka studio jong no ba la shoot ïa kane ka film, ba la produce ïa kane ka film. Namar ba kane ka film hi kan wanrah ïa ka jingkylla ïa ka rukom peit film, ïa ka rukom pynmih film, bad ïa ka rukom khmih jong ki briew ba na shabar ïa ki film Khasi jong ngi. Namar ka quality jong kane ka film, ym dei ïa tang ba nga shu kwah ban ïaroh ba nga don ha kane ka film. Hynrei ka quality jong kane ka film ka la long kata kaba la shai bha, bad kane ka quality jong kane ka film ka la long kumjuh bad kine ki katto katne ki film Bollywood ruh ngi lah ban ong. Namar kata ka colorization, kata ka baroh khoit ka rukom edit ei, ki la wan bha kan. Bad ha kane ka film ruh phin i ba ka jingpyndonkam ïa kine ki technicians kiba bun, kum kine ki nongbat ïa ka light, ki nongbat ïa ka reflector, bad kumta ter ter. Bun sien ngi ruh ngim ju pynleit jingmut ha kine kita ki technicians. Namar ba ngi shu shim beit ka camera, ngi shu shoot, tang ta la dep la kut.